Mentangin yo pule na kalonong kabaar ki kitab Genesis. Na dugur khat ka manengkong hadu ka bugut na jong kalonong kabaar. Dikintian ki bongkum ne. Kumta la pendapno ye ki benang bat ye ka pertai. Bat ye ki kenhun ba ro jungki. Di ha ka bahnyo kesni. Belai ula pendapno yala ka kam ya ka ba u la la penlong. Bat ha ka bahnyo kesni. Ula syong sngi na ka kam jong u baro ya kaba ulala penlong baru belai ula kerku ya kata kaba nyau kesngi baru la kentang kut ya ka nabaha kani kesngi ula syong sngi na ka kam jong u baro ya kaba ubelai ulala penlong batau kani kalong kacing itu kena syapang ki benang bat ka pertai manba la penlong yaki ha kata kesngi ba utrai uba ubelai ula thau ya ka berthai bat ya ki benang bat ya ki jingtung baro jongka lengkha manba kimpat lolong ha ka khandau bat ya uchor baro jongka lengkha manba umpat la mispe naba utrai uba ubelai umpat syem la penhiar ya uslap halor kareng ka khandau bat haba ubreu ru umpat ladon ya ka banrap ya ka khandau de ulo ulami na ka khandau bat ula ai halor ka khmat ka khandau baro baru turai uba ubelai ula thau ya ubreu na ka daumat ka khandau bat ula persat ya ki thliu khmut jong u ya ka jing persat ka jing em bat uta ubreu ula long kaman siam ba em ka kber eden nagdekat ka bakpra utrai uba ubelai ru ulatung ya ka kber ha ka eden syapang mitni bat ulabu hangta ya uta ubreo ya ubalala thau bat utrai uba ubelai ula penlong ba kinmi na kata ka khandau ki ding baro ki ba itanat ban kimi bat ki ba bit ya ka ban bang bat hapadang kata ka kber ya udeng ka jing em bat ya udeng ka jing tep ya ka babha bat ka basneo kawa ru kalami no na ka eden ya ka ban ai ya kata ka kper bat nang ta kala khlap bat kala long sautanat ka kerteng jong ka banengkong ka long ka pisan kata ka batuit saudong ya kari habila paro kawai ha ka baton ka ksiar bat ka ksiar jong kata kari kalong ka babha hangta ru don u Bethlehem bat u mauleng nai onika onyx bat ka kerteng kawa ka baar kalong ka gihan kata ka batuit saudong ya ka request baru kawai bat ka kerteng kawa ka balai kalong ka hedikal kata ka batuit syap hang mingi ya ka ri Assyria bat kawa ka basau kalong ka Euphrates bertrai u belai ula syem ya uta ubreu bar ula bu yu ha ka kber eden ya ka bantrai bat ban sumar ya ka bertrai ba belai ula hukum ya uta ubreu uda ong na uding baro ha ka kber da ka babam mela ban bam handrai na uding ka jingtip ya ka babha bat ya ka basneu men om yo bam na u naba ha kata kesngi ba men bam na u da kabayap men yap shisha baru trai uba ubelai ula ong ru ombet ba uta ubreu un sak marwai ngan tau ya u kanong sumar lem kababiang baru trai uba ubelai ula penlong naga khandau yakimrat karengkau baro bat yaki sem benang baro bat ula walam yaki hau adam ban kmi kumno un bu kerteng yaki bat kat kumba uta ubreu ula bu kerteng yaki taki kenca ba iem baro kumtahi kalalong ka kerteng jongki baru adam ula bu kerteng haki kenca jingri baro bat haki sem benang bat haki merat baro jongka khandau henry u adam ompat syem la syam ya kenong sumar lem di utrai uba ubelai ula pengat hau adam
da kajing samtia kabajur uru ula yok tia barula shim ya kawai na kishing kurung jongu barula setpat da kado ha kajaga jongka di utrai uba ubalai ula penlong ya kabriu na kata kashing kurung ya kaba ula la shim na uta ubreu barula lawalam yaka ha uta ubreu baru adam ulong kani menta shisha kalong kashing kurung kalak kashing na kishing jonga bat kado na kado jonga yakani keng an khat kabriu namarba lashim yaka na ubreu namar kata keng ubreu un ino yala ukpa bat yala ka kemi bat un yai ne bat la ka tengah bat ken yalong ru kawe kado di kelalong ke balang khoi baro arngut uta ubreu berkata bat ka tengah jungu bat kem shim las ngau daerah